kaseng samla umsning patarem ha step jong kalai trek ujeleu kala pelum pelang ke samla shnong kum shibenta ban rekhe ka World Environment Day kabala jura khe ha kalengkari ha kasantrek ujeleu hagan ni ka singkar pang ju kamariang kaseng samla umsning patarem kala thongi kitan riding haslenter ka surok bat ki chakashnong usama Charles kala president kaseng samla umsning patarem ulapan pau ka jingkublei ke samla kebelai mi renti mendak singi banisyo mentalang hagan ni ka singi haringkat kitan riding ula ongru ka jinthungi kitan riding kade ka weni ki benta ban sumar ban penek persa e kamariang te hagne ka step kane jing kendu lang ka jongi priang sumha ya ki executive member jong sing samla sing tarim barbaro ki samla ki badon ne kamtam ya ki press ki media ki badon rekal ngi ka sni kum ban simbenta bakai kiri ka perthai yin rakhe ka environment day ka jongi kane ka singi bamenta hagne ka jing rakhe yin ya penlong da ka jing ya thungding hakane ka snong jongi bat ka jing karpat ro ikinong sing snong ba kimdei ban putno ikne kiding ki ba ngila thung kidi ban ri ki smart mar kine kiding hi ki ba ai sim ingi ni kiding hi ki ba ai jing em ingi yakal air ka khut ki ba niyok man gasni de rangma kine kiding hi te hakane ka por klen open slam shu in ya sedang hi ki jing thungding jingi da ka bangin ya thung no hangne hing dur bar we ding kum kadak bat jing kle kine kasni